News. Ka jingrakhe ka Jubilee ksiar jong ka ICAR Research Complex ha Umiam ka la sdang hynne ka sngi da ka jingplie ka Farmers Expo 2025. Ka kynhun jong ka DD Meghalaya ka la ïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut ki nongrep bad ki nongïashim bynta ha kane ka sngi. To ngin ïa sngap halor kane ka khubor. Ngi don kumba 2000 ngut ki farmer la dep register. Te ngi la sdang ïa kane ka FPO jong ngi ïa u snem 2017. Bad ngi la dep ban register ha 2020. Na ka liang jong nga hi, kum ka nongïalam ïa ki nongrep, long ka jingïoh long shibun ïa ki nongrep. Te khamtam lei lei ka ICAR ka ai ki training ruh. Kumno ban develop mo ïa ka shnong jong ngi. Ym dei tang ha ka shnong jong nga, na baroh kane ka Ri Bhoi. Nga len ïa ka wine, nga len kumba bun ki lad ki lynti. Bad ngam lah ban shim baroh artylli bad food processing bad wine. Hooid, ka wine making ruh ka dei ka food processing hi. Mynta ngin ïa peit ka jinglong jingman ka suiñ bneng.